Halor ka ijahar ba la buh da u waheh shnong Borghat bad u waheh shnong jong ka Natbor, kiba la kynnoh pyrshah ïa ki arngut ki rangbah ba ki pynjulor ïa kawei ka bri kwai. Ki arngut ki rangbah ba la shu shah kynnoh ki kynthup ïa u Yomiki Ryngkhlem uba na ka shnong Pdengkhriam bad u Madon Pohtai uba na ka shnong Kwator. Ki la pynshai ba kim don jingtip ei ei halor kane ka jingjia kaba la jia bad kyntait mardor ïa ka jingkynnoh kaba katkum ka ijahar bad ong ba ka dei ka jingkynnoh kaba khlem nongrim. Katkam katu FIR number katu da e ki ha jingïatoh u ki nongshong shnong jong ka Kwator u da suba ki u da daiñ ki bad u da pam ki ïa kiti ki deiñ kwai ha katu ka thaw wa em harud wa prang. Te nga na liang jong u waheh shnong Kwator nga da pynlang pynlum bad da khut ïa kini ki arngut bad da bichar ïa ki leh bad da ong ïa ki leh na liang jong ki ong ki i mem daiñ i mem leh ïa kani ka kam. Te nga halor jong kite halor ba dep him jubab ma ki hynrei ki ong ba ki im leh ïa kani. Te nga na liang nga waheh shnong nga ha jingïatoh wa tu FIR jong kiti bru kwah leh wow ïoh ïa ka sakhi ka sabut ka wa paka ha jingïatoh wa tu. Bad ha juh por leh lyngba jong katu ka thaw ha jingïatoh wa tu ka FIR wa da e ki wa da ong ki katu ka thaw da man ka thaw ka man shwa long shwa jong i ka wa paka. Ha jingïatoh itu ka thaw na liang jong nga waheh shnong Kwator kam u snem 2015-16 wa na liang jong ki member executive jong ka elaka la ka dong jong i. Da ïa lai ki da pyrshang ki lo ïa pynbeit ha tu thaw da ïa em lang ar mala. Ki nongshong shnong Borghat wa ki nongshong shnong Kwator, waheh shnong Borghat Natbor, waheh shnong Borghat Kwator Pdeng Wahkhriam. Da ïa lai ïa pyrshang da ïa pynbeit hynrei ïa katu ka thaw kat man kat te ym pu em man ka wa beit. Na liang ki waheh shnong Borghat, na liang waheh shnong Natbor wa da kam ki ru ka thaw ong ki da man ka hok ka bynta jong i kat ka man kat te ym pu ïew man ym pu ïew rai ka hok jong ki ne ka hok jong Kwator. Te ha ka rai jong ka elaka la da ong hi ko wa ïa kiti ki thaw wa na man kam tu ym hok ïa daiñ ïa pam. Nga la liang waheh shnong Kwator kwah hi kate. Heini por la nga la da tip mo la dkhon jong ka shnong Kwator la la da leh u ïa tu ka kam sih kam sang nga la ym sñiaw bang u leh u ïa tu ka kam. Nga la ha ki jingïatoh la da leh ïa tu ka kam nga la kwah em lang wa kiti jong ki bor jong ka sorkar u leh u pynshitom ïa kini ki bru ki wa leh kat kam katu ka kam. Em man ka khon ïa nga nga kam u rangbah shnong Pdeng Wahkhriam. Ha jingïatoh ni em ka jingsngewsih wat em jingsngew diaw leh man ki kam ki nongphairep wa khlem ka nongrim. Nga ha juh i por kam ong rangbah shnong Kwator em kam e jingsbut wa biang khnang ïoh u ïoh i u chem tre ni wa leh julor i leh sngewsih hi ha jingïatoh wa pynjulor ki khlem ka em kate ka sakhi wa chu e FIR ki i khlem ka nongrim pynjah burom ki khon shnong. Nga u Yomiki Ryngkhlem ha jingïatoh wa tu ka FIR jong ki Borghat Natbor. Ngam em u daiñ ïa ti kwai ki, em em u pynsih u pynjulor ïa ki. Te nga pynrem jur ka na liang jong nga wa kat um chem ki te ka sakhi sabut wa ïoh ki wa leh. Te mut na liang jong nga ngam em u sñiaw ngait lane em u sñiaw toh ka.